Te hangne ba mynta nga don bad i actress Ai Jingkmen bad i tyngshop jong kane ka film Raiwi Bah Rikinis bad i artist film Khasi ba ju wan kyrshan barabor ba ju don mynta barabor film Khasi. Te khyndiat na ka liang jong phi sha Ai Jingkmen, ai khyndiat kaei ka jingsngew jong phi bad kaei ka jingïohi jong phi halor kane ka film Raibi. Long sha bad ka jingïohi jong nga ka dei i actor Ricky, iba long caring bha ka film Raibi, itynnad bha nadong shadong bad ka jinglong caring jong i ruh haduh ba ka la long emotional bha baroh ka dei ïa met. Te ka jingïashoh ruh i khlaiñ bha, i kit angnud ki briew hangne ha pyrthei i kawang bha. Te tang kumta hi film Raibi ka best pala. Phi pat? Biang. Ha? Best na film. Kaei ba phi best ka film, kaei ka part ba phi best na ka liang jong phi? Ni ka best bad ta ruh ba sdang ruh kut. Ba phi best ruh sdang ruh kut. Da best kut. Ka story ruh ka best ha. Ka kaei ba phi don ban ong halor jong phi ïa ki nongkyrshan jong kane ka film Khasi? Te para Khasi te dei ban kyrshan lem ka. Mo da ruh. Mynta ka film ka dang don beit ha Bijou te sngewbha ban ïa wan kyrshan para Khasi tang batai khublei shibun. Kumne film haduh ba sdang ruh kut kaba best da. Best. Jingïashoh ka long mo jingïashoh? Oh, khlaiñ ha. Khlaiñ ha. Khublei shibun. Te ba ki khyndiat hi mynta la shim ta. Te sa shisien sngewbha khublei kyrpang ïa baroh ki paralok parajor ki paradoh parasnam ki la wan ai ka jingsakhi ïa kane ka film Raibi. Naduh ka show kaba nyngkong mynne ka show kaba ar mynta. Bad kyrmen ruh kane ka show kaba lai mynta kaba dang ïaid shakhmat. Ai khublei kyrpang ïa phi kiba la wan shim bynta met bad mynsiem ban ai ta ka jingkyrshan ïa ka film ka jong ngi. Bad kyrmen ruh ba kine ki sngi ban wan kin nang ai shuh shuh ka jingkyrshan sa kiwei pat bym pat ïohi ïa ka film wan ban kyrshan ko Bijou Cinema ïa ka film. Te na ka liang jong nga ngam kwah hi ruh ban kren bun than hynrei kaei kaba phi lah ban bishar ka dei na ki nongpeit. Na ka liang jong ngi ki nongshna lane ki nongak lei ngim lah hi ruh ban ong kano kano ka bynta hynrei kaba kham ïoh bha ka jingmut ka dei na ki nongpeit. Tang kine ki kyntien nga sngewbha ban ong biang sa shisien wan ban sakhi da la ki jong ki khmat ban sngap da la ki jong ki shkor ïa ki dialogue ïa ki jingak lane kita ki ka acting jong kane ka film kaei ka story ba don hapoh kane ka film Raibi. Bad nga ngeit ynda phi la wan phim nym babe kylla. Lada phi wan nga ngeit bad nga kyrmen skhem phin nym babe kylla. Te tang kine ki kyntien nga sngewbha ban kyrpad ïa phi wan ban kyrshan ïa ka film Raibi. Khublei shibun. Khublei shibun.